Fadar jike walba ibalo Paris Press jong ka Marias imjik suk Paris laikro ikot iwer fi ki para bangai na janbat na jengai sia ka jingle khu ya ka yengmani ha barang sinong kong thong ka banlong ha ka alfu sautari menta upnai Baralog bayil baro kerpange na kabenta ki para bangai jong ka balang Catholic dakani nga sungkmen ban khot sungpha ye phi baro sha ka jingker khu ya ka yengmani ka bathmai ha ka snong kong thong ka banlong ha ka alfu sau tarik jong ubnai November 2020 Kasnong kong thong kadai ke bala bananam nak kadau jong ke jing tenat jong kamariang bat kibriu nak keleng sodong kari kasi kilastang bantuj hagini kesingi ban pej kai ya ke jing phla jong kamariang kaba kani kasnong kadon ban ai kani ka jing yaren ti ban pois kong thong kalong malumala hakani kerukom kitu ki bawan naka than jong ka soslong ban lechosora nda phila poi hak maujrong pila ban phai shakaliang kadiang nang to phinia chaswer phinhia chamaura terte sa kharasnong sa khrang padin support phin sa poisa kong thong kibawan nasora kin hiar hamau kin sange hamaujrong bat nang to phin phai phang kamon bat kaching yal ti kan long malumala kumba ar kanta ai na maujrong ban poisa kong thong Teka jing kinyamas, taga jing kerkoi mani kan long ha kapor si pau baji menstep jong katai katarik kata ar pau sau tarik jong uniu benai November. Ngi kerpat ya ki lok ki jor ki bawan syakani ka jingleniam kerkoi mani ban bot ya ka an jo kasnong ban le khoi le suba kat bala khnang ba katu ka jing snap jo katu jaka kan ne kan sa pandang lawan phai nang tai ha ka jing khoi jing suba jongka te namar bakasnong galong ka ba khamrit kayo kampat don kamba phitip hi kalang su sedang ban pau pathaya ka jing wan jugong kai ki breu te kin don ki katukan ni teli ki dukan na ka benta kabam kasa ya kitu ki beton kam ki wei pat kila ban le ko majule mangi khasi ban song da ija ban bam pengat sa kitu ki lom ba itanat kublai sibun kane ke jing khosubha ne phi bro khat ki lok jorวันนำเป็นจะเคลียร์ก็จะก้าวันนำเป็นประธานกิจบ่จะบ้านเป็นแนเป็นสายก็จึงโคจงกระชนองบัดจงกาสาวดองสกุลจงกระตัวเอเรียหากองท้องกระบัดดอนหักคัดอาร์ชนอง